Namar ka jingnang kiu jong ka jingpang COVID khat khandai ha ka Ribhoi district hi borok away na ka liang ka deputy commissioner Ribhoi district kala penjari ka jingkhangdam ha ka district hi borok away khnang banla bante lakam yau new khanyang jingpang ban pendukut yau kenjeri ka jing ebit pateng la pateng bat ban yada na ka jing saphriang shakiwei pat ki jaka ha ka district te kumta na ka liang ka deputy commissioner Ribhoi district ka pentip shapi ki paiba nong song snong anam sha ban pli ki dukan marba mardi light no tang ki tu ki belaje do rang ba snong bat lamana bat khang ki ni ki nongsong dukan ban mi nala snong ban pendap penbiang ki marbam dukan jongki bat kapor ban pli ki ni ki dukan kan long kat kum ka jing penya u incident commander BDO da ka jing so thu jumut lang pat ki nong penya snong ki tu ki wholesaler ki belaje lupa kin sayo de ki pas khnang ban la ban pendap penbiang ya ki marba mardi shaman la ki snong ki thau